Karai ka mengisimbiang menta ka janmit na kaliang jong ka sorkar. Kalong ba ngim ban se ban sim ya kan karai. Hakwaya day bat kini ki entry points ki bangilibu. Hakeleng ki benta jong ka jela mikla jongi. Bat kata kalong ba ka entry points jong ka bernihat ka baar ka rata syara ka balai ka bajenduba ka basau ka tikirikila ka basan ka mirjumla bat ka bahenriu ka halidekans ngin khang nadu ka arpo laiterik sitengmit lane pila banong arpo sauterik menstep bat kani ke jingkang kan kut hadu ka laipo waiterik jong une ubnai Julai arpo but hakane ke jingkang jongi ya ka entry points ka bangin pelaj kalong ya ki emergency services kum ki medical services ki essential commodities but kumju ki transit movement jong ki kali ki bawan na Assam bat ki balik ru sya Assam kane kapelong yang i kesorkar bangin sim ya kene karai kalong hadin bangi yoi ya ki bapli kene ki front liner ki batrei made bat sngi hakine kin reuteli ki checkpoints leni ki entry points ngiyoi baki du tia ki du dem batru don napdeng jongki ki bayo ya ka jingpang ka jing sitom lada mdei yau covid-19 ru te hakijing long brio kila long exhausted kila thaj palat te nakar kadau ke sorkar ka sim ya kan garai bangim ban se ban khang no shwa ya ka jingrum jong ki brio nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka lai phoi terik jong uneu benai Julai arpo bat kane ngakwa ban pentip ya pi la ban don sibun ki bapli ke ban yakendu ya kejing ten rengi pentip lepa mentangi opor hadu sitayau tam ba pin ngau ba nakaliang jong pi ki media pin pentip kenang bakitu ki briu ki kon samla leni ki bahayeng ki pasem jongi ki bamut ban wan pai na ki wei pat ki jela jong kari India barok kawei bakin ngau ba ban sange shua ban wan nadu ka siteng mit ka arpulai terik hadu ka siteng mit jong ka lai phoi terik uneu benai kani ka jingle ka jongi kalong ba ha ka jo kapor ngi prepare ru mentang ban shift no ia katu ka entry point jong katika bernihat haka begin warna no shani sajan jong katu ka jingking berni namar bakadon ka objection na kaliang jong ka sorkar Assam ru kabab kta ia kalit kawan jong ki priu ki jong ki balik sakni ki lain opar Assam na kata kadau kani ki jing perkre jong ka sorkar kolong ban nadu ka sitarik pat ubenai Agost ngin sasdang biang ya kene ka entry points ngin saple biang ya kene ka entry points bat kan sayat be yarenti kumbangila penbej na kalian jong ka sorkar tenga kerpat ya ki pajba no sok snong jong ka jela ka jongi bakin sngo ba ban ya trelang bat kene ka rai ka ban na kalian ka sorkar ngisim na kabenta bangin yo ya ka jing syong suk ka jing syong sngan batru khamtam ha kani ka tmaba kemi yakun bat uneu covid-19 bangila ban job kumba ngiju ya trelang ha kini ki por ke balalej no baro kabaar kabangakwa ban pentip Ahmad Jongpi na kabenda ka jingtip ki pajba nong syong snong jong ka jela menta kasngi haka review meeting ki bengi syong hapok jelam jong chief minister jongi ngila sim ya kane karai bat kata karai kalong ba iya katu ka notification ka bengila penmi hakini ki penai ki beladep bangi sya
ya kitu ki long ying long sem ba kin don kata ka reception ka wedding reception lene ka jing kawai nak benta ka syongka ka syongman ka bengila sya boros kata nrei benta ka sngi ngishim ya karai ba ya katu ko order ka bengila sya mentangi withdraw no kabamut ka wedding reception haki arteli ki district ni withdraw no ka benengkong kolong ka Ribhoi district bat ka baar ka East Khasi Hills district ka sorkar kanumsya bandon kanu ka jingkhawai ha ka bayadei bat ka kentiu kurim lane ha ka khawai dawai ka bayadei bat ka syongka syongman bat kane ka implies ru ya ki jingkhawai ki baper kani kan trekam nadu mentakasngi bat kabangas ngau kabangakwa ban ong nakaliang joka sorkar naman ngitip bun bah ki balai apply ka application hakini ki arteli ki district kawai Ribhoi district bat kawai East Khasi Hills kabangi kerpat nakaliang joka sorkar ba pinnem ngau AA ya kan decision ki ngishim nakaliang ka sorkar namangi hap ban sim ya kan ka extreme decision lane ka le sekarai ka bakam kor nakabenta ka jingsong sngan bat nakabenta ka jingbit ke jingbiang jong ki pajba ki basyong hapo ka East Khasi Hills district batru hapo ka Ribhoi district barok kawai kani karai ngishim day namarba ki cases ki ba kumala I report I health minister ki bun ki bajia kadaya East Khasi Hills bat kabaar hapo Ribhoi district bat kani ko order kantre kam nadu menta ka janmit tat hadu bangin pentip da kumwei pat. We had a review meeting under the chairmanship of our Honorable Chief Minister, and few decisions we taken today. Please listen to me very carefully. Few decisions we taken today. Number one decision, I would like to inform you, taken by the government. I think if you go back to the notifications issued by the government, maybe 3 or 2 months back, allowing people to have a wedding reception in their respective houses or respective places depending upon their wishes. Today, we decided that permission again will not be issued as far as wedding reception is concerned in two districts. One is Ribhoi district and number 2 is East Khasi Hills district. That was the decision we taken today.